Ha ka jingïeit bniah ban lap ba ki mat jingdawa aïu ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council ka buh ha khmat ka sorkar jylla kum ka jingtyrwa ban poi biang sha ka miet jong ka jingïakren ïasuk. U Shillong Mail u la ïoh pdiang ïa ka shithi kaba ki nongïalam katei ka seng ki la phah sha ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, kaba kynthup ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong bad u Myntri ka tnat kam pohïing u Bah Lahkmen Rymbui. Katei ka shithi ka dei kaba la soi da u Bah Bobby Marwein kum u Chairman bad u Bah Sainkupar Nongtraw kum u General Secretary, bad la phah ïa ka shithi ha ka 16 tarik u Kyllalyngkot 2021 ha ryngkat ki mat jingdawa. Kaba nyngkong ka long ban pynneh ïa ka Standstill Agreement kaba la ïasoi ha ka 9 tarik u Nailar 1947, lane ban pynbha ïa ka Instrument of Accession, da kaba ki dawa ba dei ban don ka jingpynbeit ne ka jingpynbeit bniah biang hapdeng ka sorkar India bad ka Hynñiewtrep State kaba la treikam naduh ka 15 tarik u Nohprah 1947 haduh ka 19 tarik u Lber 1948. Kiwei ki jingdawa jong ki kaba ki la thoh ki long, ïa ka kynhun HNLC la pynbna da ka unlawful association lane ka seng kaba la shah kheiñ be-aiñ hapoh ka subsection 1 jong ka section Unlawful Activities Prevention Act 1967. Kine ki nongïalam ki la ong katba ka dang don ka jingpyrkhing kumno kin wan shakhmat ban ïakren ïasuk. Bad ki la dawa ba ka dei ka daw kaba kongsan kaba ka sorkar ka donkam shuwa ban weng ïa ki mokotduma ba dang sahteng jong baroh ki dkhot na Lower Court haduh ki Higher Court jong ka jylla bad kyllum ha Ri Lum Khasi bad Jaintia, ban buh ka lynti kaba shngaiñ ïa baroh ki nongïalam jong ki bad ki nongïalam jong ki Army Wing khnang ban pynsuk ïa ka jingïaid lynti sha ka miet ïakren ïasuk. Ki la ong ruh ba ki donkam ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba la ai bor bad kiba kloi ban ïakren na ka bynta ki mat dawa jong ki. Katkum ka shithi la sngewthuh shai ba ka jingphah ka jong ki ha katei ka tarik ka dei kum ka jubab ïa ka jingkren u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone, uba la kren ha ki lad pathai khubor ba um pat ïoh pdiang ïa kano kano ka shithi kaba ïadei bad ka jingtyrwa ïakren ïasuk hapdeng ka HNLC bad ka sorkar jylla Meghalaya. Ki la ong ruh ba ka Council ka kyrmen ba kane ka dei ka sienjam kaban lam shakhmat sha ka miet ïamir jingmut ha ka rukom kaba ïahap. Ka mat ha kaban wan sha ka miet ïakren kam dei shuh kaba thymmai namar ka dei kaba la sahkut da ki phew snem. Ki la ong ruh ba lada ka sorkar jylla Meghalaya ka shim khia, ki ruh ki pynthikna ba kin ïatreilang da kaba khuid naduh ka mynsiem bad jingmut jingpyrkhat bad ban tei ïa ka jingkieng um ki kynroh. Kum ka kynhun kaba la shah pyrkhing, ki ong ba ki kyrmen ba kiei kiei kin long kiba seisoh kloi katba lah bad ki kloi ban wan sha ka imlang sahlang bad ai ïa ka lad shongsuk shongshngaiñ kan don biang hapoh ka jylla.